Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. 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 Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi burom ïa me ko Jisu. Ngi burom ïa me ko Jisu. Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa U Trai. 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 Mane, mane, mane ïa U Trai. Mane, mane, mane ïa U Trai. Hale, hale, haleluya. Hale, hale, haleluya. Haleluya, Hosanna. Haleluya, Hosanna. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. dkhot kaba nyngkong ter ter ka ong: To ïaroh ïa U Trai ko jaitbynriew baroh. To pyndon burom ïa u ko paidbynriew baroh. Naba ka jingïeit jong u ïa ngi ka long kaba khraw, bad ka jingbat kular U Trai ka sah shi junom. To ïaroh ïa U Trai ko jaitbynriew baroh. To pyndon burom ïa u ko paidbynriew baroh. Naba ka jingïeit jong u ïa ngi ka long kaba bha, bad ka jingbat kular jong U Trai ka sah shi junom. Ko hynmen ko para, ha kane ka por to ngin ïaroh pyndon burom ïa U Jisu naduh ka dohnud jong ngi. To ngin aiti lut pura mynta ha khmat jong U Jisu ïa baroh ki dkhot met jong ngi. Ai ba baroh ki dkhot met jong ngi kin ïaroh pyndon burom ïa U Jisu. Ai ba ka dohnud jong ngi, ka shyntur jong ngi kan rwai ïaroh, kan rwai pyndon burom ïa U Jisu mynta. Ko hynmen ko para, da ka dohnud kaba sngur, da ka dohnud kaba ïeit ïa U Jisu, to ngin ïaroh pyndon burom ïa u ha kane ka khyllipmat. To ngin aiti pura ïa baroh ki jingduna, baroh ki jingtlot kiba don ha ka jingim ka jong ngi. To ngin aiti pura ha U Jisu mynta, ba un shimti pura ïa ngi, ba un ai bor ïa ngi, ba un kyrshan bor ïa ngi, ba ngin lah ban shakri, ba ban ïaroh pyndon burom ïa ka kyrteng bakhuid ka jong u. Ko Trai Jisu, ngi donkam ïa me ha kane ka khyllipmat. Ngi donkam ïa ka bor jong me. Ngi donkam ïa ka jingpynkhuid pynkyntang jong me. Ko Trai Jisu, ngi kyrpad ïa ka bor ba maïan jong me, ïa ka jingpynkhuid jong me, ba men pynkhuid ïa ngi, ba men sait khuid phar ïa ngi na ki pop ki sang jong ngi, ba ngin lah ban pdiang ïa ka ktien jong u Khun jong me. Ko Trai Jisu, ngi kyrpad ïa me ba da ka snam ba kordor jong me kaba la plie halor u lum Kalbari, kan sait khuid ïa ngi, ka pynkhuid ïa ngi naduh ka khlieh jong ngi haduh ki kjat jong ngi. Ai ba da ka snam ba kordor jong me kan sait khuid ïa ngi, kan pynkhuid ïa ngi ha kane ka por. Ko hynmen ko para, to ngin kyrpad ïa U Jisu, to ngin kyrpad ïa ka snam ba kordor jong u, ba kan pynkhuid ïa ngi, kan pynkhuid ïa baroh ki dkhot met kiba don hapoh jong ngi. Ai ba U Jisu un pynkhuid ïa ngi. Ai ba U Jisu un sait khuid ïa ngi. Ai ba U Jisu un pyllait lut ïa ngi bad un ai bor ïa ngi. Pynkhuid dohnud jong nga, Trai. pynkhuid pynkhyntang ïa ngi. Ha kane ka por, ngi donkam ruh ko Trai Jisu ïa ka bor jong U Mynsiem Bakhuid jong me. Ngi donkam ko Trai Jisu ïa ka bor ba pynkyntang jong me, ba pynsleh jong me. Ko Trai Jisu, ha kane ka khyllipmat ngi kyrpad ïa me ba men phah ïa U Mynsiem Bakhuid jong me halor jong ngi iwei pa iwei, ba ngin dap da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid jong me, ba ngin lah ban shahshkor ïa ka ktien jong me, ba ngin lah ban ïaroh bad kumjuh ruh ban ïalap ïa ka ktien jong U Khun jong me. Ko Trai Jisu, ha kane ka khyllipmat phah ïa U Mynsiem Bakhuid jong me halor jong ngi, phah ïa ka ding ba rhem jong U Mynsiem Bakhuid ba kan rhem halor jong ngi. Ko Trai Jisu, ha kane ka por phah ïa U Mynsiem, phah ïa ka bor ba don burom jong me. Ai ba U Mynsiem Bakhuid un wan hiar halor jong ngi, ai ba U Mynsiem Bakhuid un pynshai ha ngi, ai ba U Mynsiem Bakhuid un pynsleh pynkyntang ïa ngi da ka bor, da ka ding ka jong u. Wan, wan Mynsiem Bakhuid, wan, wan Mynsiem Bakhuid, wan, wan Mynsiem Bakhuid, wan. Wan, wan Mynsiem Bakhuid, wan, wan Mynsiem Bakhuid, wan, wan Mynsiem Bakhuid, wan. Wan, wan Mynsiem Bakhuid, wan, wan Mynsiem Bakhuid, wan, wan Mynsiem Bakhuid, wan. Wan, wan Mynsiem Bakhuid, wan, wan Mynsiem Bakhuid, wan, wan Mynsiem Bakhuid, wan. Mynsiem Bakhuid, wan, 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 Mynsiem Bakhuid, wan. Wan, wan Jisu Khrist, wan, wan Jisu Khrist, wan, wan Jisu Khrist, wan. Wan, wan Jisu Khrist, wan, wan Jisu Khrist, wan, wan Jisu Khrist, wan. Wan, wan Jisu Khrist, wan, wan Jisu Khrist, wan, wan Jisu Khrist, wan. Wan, wan Jisu Khrist, wan, wan Jisu Khrist, wan, wan Jisu Khrist, wan. Jisu Khrist, wan, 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 Jisu Khrist, wan. Wan, wan Mynsiem Bakhuid, wan, wan Mynsiem Bakhuid, wan, wan Mynsiem Bakhuid, wan. Wan, wan Mynsiem Bakhuid, wan, wan Mynsiem Bakhuid, wan, wan Mynsiem Bakhuid, wan. Wan, wan Mynsiem Bakhuid, wan, wan Mynsiem Bakhuid, wan, wan Mynsiem Bakhuid, wan. Wan, wan Mynsiem Bakhuid, wan, wan Mynsiem Bakhuid, wan, wan Mynsiem Bakhuid, wan. Mynsiem Bakhuid, wan, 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 Mynsiem Bakhuid, wan. Jisu Khrist, wan, Jisu Khrist, wan, Jisu Khrist, wan, Jisu Khrist, wan. Mynsiem Bakhuid, wan, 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 Mynsiem Bakhuid, wan. Haleluia, haleluia, haleluia. pynshlei ïa baroh ki khun samla shynrang ba kynthei. Mynsiem Bakhuid pynshlei ïa baroh ki kynja kyntu. Mynsiem Bakhuid pynshlei ïa ka pyrthei baroh kawei. Mynsiem Bakhuid pynshlei ïa ka jabieng jong ngi, ïa ka jingsngewthuh jong ngi, ïa ka jingshimbang jong ngi. Mynsiem Bakhuid pynshlei ïa ka mynsiem jong ngi. Mynsiem Bakhuid pynshlei ïa kane ka YouTube channel. Mynsiem Bakhuid pynshlei ïa ka Holy Redeemer Deliverance Center. Mynsiem Bakhuid pynshlei ïa baroh ki father ïa ki sister. Mynsiem Bakhuid pynshlei ïa ki co-worker. Haleluya, haleluya, haleluya. Mynsiem Bakhuid, haleluya. Pynshlei ïa ngi da ka ktien jong me. Pynshlei ïa ngi da ka bor jong me. Pynshlei ïa ngi da ka jingshimbang ka jingtip. Pynshlei ïa ngi da ka jingkoit jingkhiah. Haleluya, haleluya, haleluya. Pynshlei ïa kane ka khyllipmat. Pynshlei ïa baroh kiba peit lyngba kane ka channel. Pynshlei ïa baroh kiba view. Pynshlei ïa kiba subscribe ïa kane ka channel. Pynshlei ïa kiba share ïa kane ka channel. Pynshlei ïa baroh kiba ïarap ïa kiwei da kane ka channel. Ban ïoh mynsiem. Ko Trai Jisu pynshlei ïa baroh. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ai ka bor jong U Trai Jisu ban hiar halor jong ngi ha kaba ngi khot ïa U Mynsiem Bakhuid. Ko hynmen ko para, sa shisien ngi thrang ïa U Mynsiem Bakhuid ba un duh wan pynshlei ïa ngi, pynshlei ïa kane ka channel, pynshlei ïa baroh kiba ngi shim bynta ïa kane ka convention mynta ka sngi, bad ka jingduwai pynkoit. Ba U Trai un nang ai ïa ngi ïa ka mynsiem ban ïaineh haduh ba kut, wat lada ba ka long kaba jrong. Ai U Trai un nang pynshlei ïa ngi mynta, khnang ba ka mynsiem jong U Trai kan trei. Sa shisien ngin khot kyrpad ïa U Mynsiem ban wan hiar halor jong ngi. Wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan. Mynsiem Bakhuid wan, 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 Mynsiem Bakhuid wan. Wan, wan Jisu Khrist wan, wan Jisu Khrist wan, wan Jisu Khrist wan. Wan, wan Jisu Khrist wan, wan Jisu Khrist wan, wan Jisu Khrist wan. Wan, wan Jisu Khrist wan, wan Jisu Khrist wan, wan Jisu Khrist wan. Wan, wan Jisu Khrist wan, wan Jisu Khrist wan, wan Jisu Khrist wan. Jisu Khrist wan, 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 Jisu Khrist wan. Wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan. Mynsiem Bakhuid wan, Mynsiem Bakhuid wan, Mynsiem Bakhuid wan, Mynsiem Bakhuid wan, Mynsiem ïa kane ka Bible Convention bad ka jingduwai pynkhoi lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti. Ai kan nang ïasaid na ka bynta jong ngi. Ai kan nang ïarap ïa ngi ha ka jingtlot jong ngi. Ai kan nang ïarap ïa ngi ban ïajan bad u Jisu. Ai kan nang ïarap ïa ngi ban sngewthuh kam shai kdar ïa u Jisu ha ka jingim ka jong ngi. Ko Trai, kyrkhu kyrdoh lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti ïa ngi iwei pa iwei, ïa baroh ki khun kiba peit lyngba kane ka channel. Kyrkhu ko Trai, lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti. Bad kyrkhu ruh ïa kane ka session, ïa ka jingbatai ka ktien U Blei, ïa ka jingduwai jingmane sakramen. Ai baroh ka jingrwai ka jingtep kan nang long kaba seisoh na ka bynta ban ïakynduh ïa me. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, nga pdiang sngewbha ïa phi baroh, pdiang burom ïa phi baroh ha kane ka Bible Convention kaba ngi shait pynlong man ka sngi Saitjaiñ ba ar jong u bnai, man u bnai. Bad mynta ka sngi ngi wan sha phi, wat lada ngim lah ban poi lang ha kane ka jaka namar kane ka lockdown. Ngi wan sha phi lyngba kane ka YouTube channel, lyngba ka Holy Redeemer Renewal Centre Mawklam YouTube channel. Bad ngi wan sha phi ban duwai ryngkat bad phi, ban hikai ïa phi, ban pynim ïa ka mynsiem jong phi lyngba ka ktien U Blei. Nga kyrpad ïa phi, phin nang duwai ryngkat bad nga. Katba phi dang peit ïa kane ka jinghikai lyngba kane ka channel, ai ka bor U Trai kan nang treikam halor jong phi. Ngeit ko hynmen ko para, phin sa ïoh pdiang ïa ka bor, ïa ka jingaiei jong U Trai. Kumjuh ruh ko hynmen ko para, phin nang ïarap ruh ïa ki hynmen ki para jong phi da kaba share ïa kane ka jinghikai sha kiwei. Namar lyngba kane ka channel ngi dang hikai shaphang ka jingim mynsiem, kumno ngi lah ban tei ïa ka jingim mynsiem. Ai, lyngba ka jingïatreilang jong phi ban phah sha kiwei ruh ïa kane ka jinghikai, phi dang ïashim bynta ïa ka kam ïalap. Phi dei ban pynshlur ruh ïa ki hynmen ki para ha kane ka khyllipmat. Bad kumjuh ruh don bun ki jinghikai kaba ngi la ai ha kane ka channel, phi lah ban wad nangta ïarap. Katba phi dang sngap, katba phi dang puson, bad nga ngeit skhem phin sa long uwei pat u briew, phin sa long kawei pat u briew, namar U Trai un sa pasiaw ïa phi lyngba ka jinghikai baroh. Ha kane ka sngi ko hynmen ko para, nga kwah ban ïalam ïa phi sha ka Gospel jong u Mathaios kaba 10, 38 bad lai, no, 38 haduh 37, 38, 39. Phi lah ban peit lada phi shong ban sngap, shim ïa ka Baibl ruh, bud ïa ka jinghikai, khnang ba lyngba ka jingpule, lyngba ka jingpuson ïa ka ktien, U Trai un sa kren ha phi. 37 haduh 38. Ka Gospel jong u Mathaios 10, 37 bad 30. Pule. Uta uba kham ïeit ïa la u kpa ne ïa la ka kmie ban ïa nga, um dawa ban long u jong nga. Uta uba kham ïeit ïa la u khun ne ka khun ban ïa nga, um dawa ban long u jong nga. Uta u bym bah ïa la ka diengphna bad u bym bud ïa nga, um dawa ban long u jong nga. Jar uba tyngka ïa la ka jingim, un duh ïa ka. Jar uba phah ïa la ka jingim na ka bynta jong nga, un tyngka ïa ka. Ko hynmen ko para, Kane ka long ka jinghikai kaba kongsan na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. U Jisu u dang hikai ïa ngi da kane ka jinghikai kaba pynlong ïa ngi ki khun jong u, kaba pynlong ïa ngi ki khun kiba janai jong u. Hangne lyngba kane ka jinghikai u Jisu u khot u wer ïa ngi ban ïeit nyngkong ïa u. Ban buh ïa ka kyrdan ba nyngkong na ka bynta U Trai. Ha ka jingim jong ngi, ngi dei ban ai ïa ka kyrdan ba nyngkong ïa U Trai jong ngi. Mynta bun na pdeng jong ngi, kaba ngi puson, ngi sngewthuh, ngim pat ai ïa ka kyrdan na ka bynta U Trai. U Trai u dawa ïa ka kyrdan na ngi. Kyrdan ha ka jingim. U Trai u mut, u kwah ban shong khet ha ka jingim jong ngi. U Trai u wad ïa ka khet ha ka jingim jong ngi. U kwah ban shong khet ha ka jingim jong ngi. U Trai u kwah ban shong khet ha ka ïing ka sem jong ngi. U Trai u kwah ban shong khet ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. U Trai u kwah ban shong khet ha man la ki kam kaba ngi leh. Hynrei bunsien ngi pynïapher ïa kane ka bynta. Ha ki kam ki jam jong ngi baroh, ha ki jingïaleh jong ngi baroh, ngi dang leh marwei marwei. Ngi leh marwei shimet. Namar kane ka daw ngi nang tlot. Bun na pdeng jong ngi, ngi kyllon ïap namar ngi ïaleh marwei shimet. Hynrei kaei kaba U Jisu u khot u wer ïa ngi ban leh, ngi hap ban khot ïa u ha ka jingim jong ngi. Ngi dei ban pdiang ïa u ha ka jingim jong ngi. Ngi dei ban ïeit ïa u ha ka jingim jong ngi. Ngi dei ban ïeit ïa u kam palat ïa kiei kiei baroh jong ka pyrthei. Na kata ka daw U Jisu u ong, te uta uba kam ïeit ïa la u kpa ne la ka kmie ban ïa nga, um dawa ban long u jong nga. Kaei kaba U Jisu u buh ha khmat jong ngi? U Jisu u ong, ma nga bad ma phi ngi dei ban long ka jong U Khrist. Ngi dei ban long ka jong U Blei. Mynta kaei kaba khanglad ïa ngi ban long pura jong U Blei, jong U Khrist? Ïa ka jingïeit palat ïa ka pyrthei, ïa ka jingïeit palat ïa ki bahaïing hasem jong ngi, ïa ka jingïeit palat ïa ka spah jong ka pyrthei. Ka khanglad ïa ngi ban ïeit ïa U Trai. Hangne lyngba kane ka ktien U Trai Jisu u ong kumno? U thrang ïa ka jingïeit na ngi. U kmie lynti ïa ka jingïeit na ngi. Ngi pat ngi ong ngi ïeit, hynrei ka jingïeit kam ju wan na ka dohnud jong ngi. Bad U Jisu u hikai ïa ngi, ai kan don ka jingïeit kaba palat na ka bynta jong u. Dei ban pynshai shuh shuh ïa kane ka bynta, U Jisu u la kren aïu, u la ong, uta ubym buh ba ïa la ka diengphna bad ubym bud ïa nga um dawa ban long u jong nga. Ka pang hangne ka long ban long ka jong U Khrist. Belong to Jesus. Belong to God. Ka jinglong trai jong ngi bym dei hangne ha ka pyrthei, hynrei ka jinglong trai jong ngi ka long ka bneng. Baroh ki kam kiba ngi leh ka long ban pynlong ïa ngi ki trai jong U Khrist. Ngi dei ban long u khun trai jong U Khrist. Ngi long u khun trai jong U Khrist. Ngi long u khun trai jong U Blei. Bunsien namar ka jingbieit jong ngi, namar ka jingbym shemphang jong ngi, jingbym sngewthuh jong ngi, ngi pynlong pynban ïa u khun trai jong kane ka pyrthei. Ngi kylla long u khun trai jong kane ka pyrthei. Bad ban long ki khun trai jong U Jisu, U Jisu u buh ha khmat jong ngi ïa kane ka pang. U la buh ha khmat jong ngi ïa ka jingkordon ban bah ïa ka diengphna. Mynta ko hynmen ko para, haba U Jisu u kren shaphang ka jingïeit, u ong artat ruh kajuh ka por ba ngi dei ban long kloi ban bah ïa ka diengphna. Ban sngewthuh ïa kane, phi donkam ban peit shuwa ïa kane ka dkhot kaba la pule ha phi mynta. Lada phi peit ïa ka dkhot kaba 34, 34, sngewbha pule 34, phin sa nang ïohi kaei ka jingmut kaba U Jisu u wanrah ha ngi haba u ong ban ïeit ïa u ban long jong u. Wat tharai ba nga la ïalam ïa ka jingsuk ha ka pyrthei. Em, ngam shym la wanlam ïa ka jingsuk, hynrei ïa ka waitlam. Nga la wan ban pynïashit ïa ki khun shynrang bad la ki kpa, ïa ki khun kynthei bad la ki kmie, ïa ki pyrsa kurim bad la ki kiaw kurim. Ki nongshun kiba sniew tam jong u briew kin long kiba ha ïing ha sem jong u. Peit, hangne U Jisu u kren shai kata. Hadien ba u la kren ïa kane, u kren sha ngi aïu? Ban ïeit ïa u ban long ka jong u. Te mynta U Jisu u kren shaphang kaei re kaei kaba pynkyndit ïa ngi. U la ong, nga la wanlam ïa ka waitlam. Nga la wanlam, nga la wanrah, ngam shym la wanrah jingsuk, pynban nga la wanrah waitlam. Waitlam kaba mut, waitlam ka leh aïu? Waitlam ka pynkhlad. Ka waitlam ka piah arliang. Ka waitlam ngi pyndonkam ïa ka waitlam ban tar ban ot. Mynta U Jisu u ong, nga wanrah ïa ka waitlam. Waitlam hapdeng jong no, ko hynmen ko para? Waitlam hapdeng jong ki kmie ki kpa, ki khun pyrshah ïa ki kmie ki kpa, hapdeng ki hynmen ki para. Ngi baroh ngi don kane ka jingïeit, biological jingïeit. Ngi baroh ngi ïeit ïa ki kmie ki kpa, ngi ïeit ïa ki hynmen ki para, ngi ïeit ïa ki khun ki kti, ngi ïeit ïa baroh kiba hing ka sem. Kane ka long ka jingïeit ba wan na ka snam jong ngi, ka jingïadei snam jong ngi ka pynlong ïa ngi ban ïeit. Hynrei U Jisu u ong kumno? Hapdeng kane ka jingïeit kaba ngi don, ïa ka jingïeit snam, un sa wanrah waitlam. Bad kaba mut, un sa pynïakhlad. Balei u pynïakhlad? U pynïakhlad ïa ngi na kane ka jingïeit ba un dup ïoh ban ïeit ïa ngi. Ka waitlam ka long ka ktien U Blei, ngi sngewthuh. Haba ngi peit ïa ka shithi jong u Paulus bakhuid sha ki Hebru, kaba 4 ka dar, 4 ka dar, Hebru ka 4 ka dar ka hikai kumno ïa ngi. Ka hikai shaphang ka ktien U Blei. Hangne U Jisu u ong ka waitlam kaba mut ka long ka ktien U Blei. Ka ktien U Blei ka long ka jingïeit ka jong U Blei. Lem ba haba ngi puson ïa ka ktien U Blei, haba ngi pdiang ïa ka ktien U Blei, haba ngi im ïa ka ktien U Blei, kan sa jia aïu ha ngi? Ngin sa nang roi ha ka jingïeit ïa U Blei, ngin sa nang roi ïa ka jingïeit ïa U Khrist. Ka ktien U Blei ka long ka jingïeit jong U Blei. U Jisu u long ka ktien U Blei, u la long doh long snam ba shong sah bad ngi. Bad kane ka ktien ka la long kum ka waitlam. Te u Paulus bakhuid u batai shai kata, kane ka ktien kan leh kumno ha ka jingim jong ngi. Pule. Da shisha ka ktien U Blei ka la long kaba im bad kaba don bor. Ka kham nep ban ïa kano kano ka waitlam. Kane ka long ka nep ban ïa kano kano ka waitlam. Nangta kane ka waitlam ka leh aïu ha ka jingim jong ngi? Ka nang pynïakhlad. Ka maram, ka kam jong ka waitlam ka long ban ïa pynkhlad, ban khad arliang. Pule. Ka kham nep ban ïa kano kano ka waitlam arliang syrti. Ka prung jylliew bad ka phiah nuid ïa ka mynsiem bad ka dohnud. Ka prung jylliew bad phiah nuid ka mynsiem bad ka dohnud. Ka phiah mynsiem bad ka dohnud. Nangta? Ïa ki mat bad ki khlaiñ shyieng. Ki mat bad ki khlaiñ shyieng. Kine baroh ki long ki kamar kam ban pynïakhlad, pynïapher. Nangta? Ka bishar ïa ki jingpyrkhat bad ki jingthmu jong ka dohnud. Ka bishar ïa ka jingpyrkhat bad ka jingthmu jong ka dohnud. Ka dang pynïapher ïa kine baroh, ka pynkhlad ïa kine baroh. Kane ka long ka kam jong ka waitlam, kane ka long ka kam jong ka ktien U Blei, kane ka long ka kam jong U Jisu Khrist ba la long doh long snam ba shong sah bad ngi. Haba ngi sdang ban ïeit ïa U Jisu, kan sa jia aïu? Ngin sdang ban pynkhlad na kiba ïeit ba thoiñ jong ngi, bad ngin nang invest, bad ngin sdang ban tep ïa ka jingïeit jong ngi ha U Jisu, ha ka dohnud jong u, bad U Jisu un kylla long uba kongsan. Kane ka dei ka jingmut kaba U Jisu u ong, ngam shim la, nga, wat tharai ba nga la wanlam ïa ka jingsuk ha ka pyrthei, ïa, ngam shim la wanlam ïa ka jingsuk hynrei ïa ka waitlam. Mynta nga sa rai, tharai phi la sngewthuh kaei ka jingmut jong kane ka waitlam. Ka waitlam kaba mut ka dei ka ktien U Blei, ka ktien U Blei kaba mut ba dei U Jisu, ba dei haba U Jisu rung ha ka jingim jong ngi, haba ngi pynkongsan ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi, haba ngi pynshongkhet ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi, haba ngi ai ïa ka kyrdan ba nyngkong na ka bynta U Jisu Khrist, kan sa jia aïu? Ngin sa kam kheiñ kordor U Jisu ha ka jingim. Ngin ym kheiñ kordor shuh ïa ka spah jong ka pyrthei. Ngin ym kheiñ kordor shuh ïa ka jingïadei ba kongsan ha ka jingim jong ngi. Ngin ym kheiñ kordor shuh ïa kata ka jingïadei paralok kaba kongsan. Bad ym don kano kano ka bor, ym don kano kano ka jingïadei kaba khanglad ïa ngi ban ïeit ïa U Jisu. Kaba mut ïa ka pang kaba U Jisu u kren ka long, ngi dei ban pyntylli ïa lade. Ngi dei ban pyntylli ïa lade. Haba U Jisu u la pyntylli ïa lade, kumba ngi puson nai pule, phi lah ban peit hadien ha ka shithi jong u Paulus ba khuid sha Philippi kaba 2:5 haduh 10. Ka kren kumno U Jisu u la pyntylli ïa lade. Haba U Jisu u la pyntylli ïa lade, u la sdang ban ïeit ïa ka pyrthei. U la don ka jingïeit bad U Blei U Kpa, bad u la sdang ban pyntylli ïa baroh ka kyrdan ba u don ryngkat bad U Trai. U la don ïa ryngkat ka bor, hynrei u la pyntylli ïa lade, u la pynsuda ïa lade. Haba u la pynsuda ïa lade, kaei kaba la dap da ka dohnud jong u? Ka jingïeit ïa ki mynsiem jong ki briew. Jingïeit ïa ki khun jong ka pyrthei. Haba u la dap da kata ka jingïeit ïa ki khun jong ka pyrthei, u la wan hiar. U la im kum ki briew. Bad da kaba im kum ki briew, u la pynim ïa ki briew na ka pop. Ko hynmen ko para, haba ngi pynsuda ïa lade na kiei kiei baroh kaba tan ïa ngi, ngin sa long kum U Khrist. Haba ngi pynsuda ïa lade, kan sa don jaka na ka bynta U Khrist. Lada ngi pyndap ïa lade ha ka dohnud jong ngi ïa kiei kiei baroh jong ka kynja pyrthei, hato ngi lah ban ai jaka ïa U Jisu? Hangne U Jisu um shym la kyntait ïa ka jingïeit ïa ki hynmen ki para. Um shym la kyntait ïa ka jingïeit ïa ki kmie ki kpa. Um shym la kyntait ïa ka jingïeit kaba ngi dei ban don ha ki khun ki kti ki jong phi. Hynrei U Jisu u ong, phi dei ban ai jaka ïa nga nyngkong ha ka dohnud jong phi. Pynsuda ïa lade. Bret lut ïa baroh kita ki jingsngewthuh. Bret lut ïa baroh ki jingjakhlia na ka jingim. Mynta phi la pynpong pansngiat da ka jingïeit ïa ki kmie ki kpa. Ki jingïeit ïa ki kmie ki kpa ka long kaba kongsan na ka bynta jong phi. Kane ka long ka pansngiat na ka bynta jong phi. Ka jingïeit ïa ki khun ka long ka pansngiat na ka bynta jong phi. Jingïeit ïa ka kyrdan jong ka pyrthei ka long ka pansngiat na ka bynta jong phi. Ka jingïaroh jong ki briew ka long ka pansngiat na ka bynta jong phi. Ïa ka jingnang jingstad ka long ka pansngiat na ka bynta jong phi. Ïa baroh ka jingitynnad jong ka pyrthei ka la long ka pansngiat na ka bynta jong phi. Hynrei U Jisu u ong, phi dei ban ïehnoh ïa kine ki pansngiat. Ngan sa ai ma nga ïa ki pansngiat. Ngan sa pynpong pansngiat ïa phi haba phi sdang ban ïeit ïa nga. Kane ka dei ka jingkhot ka jong U Jisu. Ko hynmen ko para, haba ngi puson ïa kane ka bynta, ngi lah ban kynmaw ruh U Jisu u kren lyngba u Paulus bakhuid ha ka shithi Rom kaba 10:10, ngi lah ban ïohi aïu. Hangta u Paulus bakhuid u kren shai kdar ar bynta jong ka bor kaba ngi lah ban ïoh. Haba ngi don ka jingngeit ha ka dohnud jong ngi, haba ngi don ka mynsiem ban pla da ki rynïeng shyntur. Phi lah ban pule, sngap, 10, 10, Roman 10, 10. Haba u briew u ngeit naduh ka dohnud. U ngeit naduh ka dohnud. Ka dohnud, da ka dohnud ngi ngeit, nangta? U ïoh man hok. U ïoh man hok. Bad haba u pla da ka rynïeng shyntur. Haba u pla da ka rynïeng shyntur. Un ïoh lait im. Un ïoh lait im. To ka don ar bynta hangne ko hynmen ko para. Haba ngi don kane ar bynta, ngin sa sdang ban pynsuda ïa lade. Ngi sdang ban ngeit da ka dohnud jong ngi, nangta ngi pla ïa kaba ngi ngeit da ki rynïeng shyntur jong ngi ba ngin dup lait im. To ngi donkam ban lait im, baroh ma ngi ngi duwai na ka bynta kaei, ban lait im. Lait im na kaei, lait im na ka jingpang, lait im na ka jingshitom, lait im na ka jingjynjar, lait im na baroh ki jingeh kaba ngi ïakynduh. Ban lait im, ngi donkam ban pdiang pura ïa u Jisu ha ka dohnud ka jong ngi. Ko hynmen ko para, ngin nang puson shuh shuh ïa kane ka bynta kaba ngi la pule mynta. Ngi la hikai ïa phi kaei ka waitlam mynta. Kane ka waitlam haba ka sdang ban rung, ngin sa sdang ban long ki nongbud ba janai jong u Jisu. Lada phi peit, haba ngi la dep pule ïa ka 38 ka ong kumno, uta ubym bai ïa la ka diengphna bad ubym bud ïa nga, um dawa ban long u jong nga. To mynta ka pang ka long kumno nga lah ban long u jong u Khrist. Mynta bun ki jingeh ka don ha ka jingim jong nga namar ba ngam pat long jong u Khrist. U Trai u Jisu um dei u Trai jong nga. Nga don bun kiwei pat ki trai ha ka jingim jong nga. Nga don bun ki trai. Ym dei u Jisu marwei. Namar ba nga la bud bun ki trai ha ka jingim jong nga, nga la duh noh ïa u Trai ba shisha. Nga la pynduh noh u Trai ba shisha. To mynta u Jisu ong kumno? U Jisu ong, uta uba bai ïa la ka diengphna. Mynta na kane ka ktien kaei kaba, uta uba bai ïa ka diengphna, kaei ka jingmut? Kaba mut, ngi iwei pa iwei ngi don diengphna. Uta uba bai ïa la ka diengphna. Uta uba bai ïa la ka diengphna. Kaba mut, ma nga bad ma phi ngi don diengphna. Mano ba ai ïa kane ka diengphna? Lehse U Blei u la shah ïa ka diengphna ha ka jingim. Kaei kane ka diengphna? Ka lah ban long ka jingeh kaba ngi ïakynduh ha ka ïing ka sem. Lehse ka lah ban long jingpang jong ngi. Na ka bynta ki khun samla bad khynnah ka lah ban long ka jingpule, ïa ka jingkreh kot. Lehse kin shem jingeh ban kreh kot. Lehse na ka bynta longkpa ka long ban trei naduh mynstep haduh janmiet ban pynbiang ïa ki ïing ka sem, ïa ki khun. Na ka bynta kiba pang shitom, ka jingpang ka long ka diengphna. Mynta u Jisu u ong kumno, uta uba bai ïa la ka diengphna. Kaba mut ngi don ka diengphna. Ngi baroh ngi don ka diengphna. Nangta ngi hap ban leh aïu da ïa kane ka diengphna? Ngi hap ban bai hi ïa lade. Ngi dei ban bai ïa ka diengphna jong ngi. Ym dei mano mano ba lah ban ïarap ïa ngi ban bai ïa kane ka diengphna. Hynrei ngi hap ban bai hi ïa kane ka diengphna. Ngi dei ban bai ïa kane ka diengphna. Kata ka long ka jingmut jong kane. Nangta ïa ka diengphna jong ngi, ngi hap ban bai, bad ngi dei ban leh aïu? Ngi dei ban bud ïa u Khrist. Ngi dei ban bud ïa u Khrist. To kane ka long ka jingmut jong kane. Bad ban bai ïa ka diengphna bad bud ïa u Khrist, kaei kaba ngi dei ban leh? Ngi dei ban pdiang pura ïa u Jisu ha ka jingim. Nga la ong, pynsuda kaba mut, balei ngi pynsuda ïa lade, balei ngi pyntylli ïa lade, balei ngi pynkhlad na baroh kita ki jingïadei kaba u Jisu ka dei, ba ngin dup lah ban pdiang nyngkong ïa u Jisu. Ngi lah ban pynkhreh jaka ha ka dohnud jong ngi. Ynda ngi la dep pdiang pura ïa u Jisu ha ka jingim ka jong ngi, kaei kaban sa jia ha ka jingim? ngin sa nang kham jan bad U Jisu. Bad haba ngi pdiang ïa U Jisu, ngi dei ban kyntait ïa kita kiei kiei baroh. Ko hynmen ko para, ngi dei ban kyntait ïa kiei kiei baroh. Kyntait aïu? Ïa ka jingïeit ïa ka spah, ka jingïeit ïa ka pyrthei, jingïeit ïa ka jingïadei kaba ngi don. Ngi dei ban bun nyngkong ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi. U Jisu un sa sdang ban pynpong pansngiat pynban ïa ngi haba ngi kyntait ïa kiei kiei baroh nangta ngi pdiang. So there are two things, ar tylli kiei kiei baroh. Nga dei ban deny, nga dei ban len, nangta nga dei ban pdiang. Katba nga dang len, ka dang jia aïu ha ka jingim jong nga? Nga dang pynïar ïa ka dohnud. Na ka bynta jong no? Na ka bynta U Khrist. Te katba nang len, ha kawei pat ka bynta, ka dang rung aïu? Rung U Jisu. Len nangta pdiang. Nga hap ban len nangta nga pdiang. Lada nga len ïa U Jisu, kan rung aïu ha nga? Ki jingsniew baroh, ïa ka pop baroh, ïa ka jingïeit ïa ka pyrthei, ka jingawria. Te ko hynmen ko para, kane ka process ka dei ban ïaid ryntih ha ka jingim. Katba ngi dang leh ïa kane, ka jingpynshlei ka jong U Blei kan sa nang dap ïa ngi. Ka jingpynshlei ka jong U Blei kan dap ïa ngi. Ka bor jong U Jisu kan nang dap ïa ngi. Ngi dang kynmaw ruh ha ka gospel jong u Lukas kaba khyndai, kaba lada nga bakla, 60 ter ter. U Jisu u khot ïa ki briew ban bud ïa u, hynrei ki ong kumno? Shah ïa nga ba ngan leit tep ïa u briew, ïa u pa jong nga. U Jisu u ong, kito kiba ïap ai kin nang tep ïa kiba ïap. Te U Jisu u la pynskhem ïa ka jingkordor jong ka jingïeit ïa u. Don kiba khot ïa U Jisu. Lehse ngi dang khot ïa U Jisu. Ngi khot ïa U Jisu, hynrei ngim treh ban pynrung ïa U Jisu hapoh jong ngi. Don ruh U Jisu u khot ki briew, hynrei kim nud shuh ban bud ïa u. Don baroh ar bynta ha ka jingim. Kaei kaba ngi dei ban pynjanai mynta? Ngi dei ban don ka jingïeit ba palat ïa U Jisu ha ka jingim. Nangta ko hynmen ko para, kaba U Jisu u kylla long uba nyngkong, ki mei ki pa kin sa long ba ar. Haba ngi ai kyrdan ba nyngkong ïa U Jisu, ki mei ki pa kin sa long ba ar, ki hynmen ki para kin long ba ar, ki khun jong ngi kin long ba ar, bad haba ki kylla long ba ar ha ka jingim jong ngi, U Jisu un sa sdang ban synshar ïa ka jingim ka jong ngi. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, haba ngi ong ngi bah ïa ka diengphna, ngi bah ïa ka jingpang jong ngi. Lehse ki phi kiba sngap ïa nga bun na pdeng jong phi, phi long kiba pang kiba shitom. Lehse phi don kano kano ka jingeh ha khmat jong phi. Lehse phi don kano kano ka jingshitom ha khmat jong phi. Haleluya. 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 Hynrei haba phi sdang ban pdiang ïa U Jisu, ka jingshitom jong phi, ïa ka jingpang jong phi kan long ba ar. Ïa ki jingpang jong phi ka long ba ar. Mano ba long ba nyngkong? U Jisu. Lada U Jisu u long ba nyngkong ha ka jingim jong phi, haba phi ai kyrdan ba nyngkong ïa U Jisu, ka jingpang jong phi kan kylla long ka jingpang jong no? Haba U Jisu u long ba nyngkong ha ka jingim jong phi, haba U Jisu u long Trai jong ka jingim jong phi, haba U Jisu u long Trai jong ka met jong phi, haba U Jisu u long U Trai jong ka dohnud jong phi, haba U Jisu u long U Trai jong ka mynsiem jong phi, haba U Jisu u long U Trai jong ka jingpule jong phi, haba U Trai Jisu u long U Trai jong ki ïing ki sem jong phi, ïa baroh ki jingeh kaba phi don ka long ka jingeh jong no? Jingeh jong U Jisu Khrist. Ïa ki jingeh kaba phi ïakynduh ha ka pule ka puthi kan kylla long ka jingeh jong no? Jong U Jisu. Kaba mut U Jisu un sdang ban peit ïa phi. U Jisu un sdang ban peit ïa ka jingpang jong phi. U Jisu un sdang ban peit ïa ka jingkyrduh jong phi. U Jisu un sdang ban peit ïa ka jingpule jong phi. Bad U Jisu un sdang ban peit ïa ki khun jong phi. U Jisu un sdang ban peit ïa ki kmie ki kpa jong phi. Shisien phi sdang ban ai ïa ka kyrdan ba nyngkong U Jisu, kane ka dei ka jingkitkhlieh jong U Jisu ban peit ïa phi. Mynta haba phi ai ïa ka kyrdan ba nyngkong ïa ka pyrthei, Haba phi ai kyrdan ba nyngkong ïa kmie ki kpa, ka la long ka kamram jong phi ban peit ïa ki kmie ki kpa, dei ne ym dei? Haba phi ai kyrdan, ïa ka kyrdan ba nyngkong ïa ka jingpule jong phi, ka jingpule jong phi ka long ka kamram ba nyngkong jong phi, kyrdan ba nyngkong. U Jisu pat u don ka kyrdan ba ar. Hynrei haba phi aiti noh ka jingpule jong phi sha U Jisu, namar phi pdiang pura ïa U Jisu, U Jisu un ïarap ïa phi ha ka jingpule. Na kata ka daw ko hynmen ko para, ngi tip bun ki longkmie longkpa ki pynlut ïa baroh jingim jong ki na ka bynta ki khun, na ka bynta ki khun ki im. Te ha kata ka jingïaleh jong ki kim don por khyndiat ruh ban kynmaw ïa U Jisu. Teng teng kim don por ruh ban leit duwai jingïaseng namar ki im na ka bynta ki khun. Katto katwa ynda ki khun ki la heh pat ka la jia aïu ïa kum kine ki longkmie longkpa, ki khun kin phah shong noh ïa ki ha ki old age home, ha ki jaka ri ïa ki tymmen ki sah. Te kan sa poi ïa kata ka jinglong ha ka jingim jong ngi ruh. Namar ngim pat ai ïa ka kyrdan ïa uta uba dei ban ïoh. Haba ngi ai ïa ka kyrdan ïa U Jisu, haba ki khun ki long ba ar, ma bad U Jisu long nyngkong ha ka jingim jong phi longkmie longkpa. Haba phi la tymmen, U Jisu hi ka dei ka kamram jong U Jisu ban peit ban sumar ïa phi. Te U Jisu un pynlong ïa ki khun jong phi ban sumar ïa phi. Lada phi im tang na ka bynta ka pyrthei, kane ka la long ka kamram jong phi ban pynbiang ïa lade. Nga tharai phi dang sngewthuh ïa ka jingmut kaba nga wanrah ha khmat jong phi. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 To mynta ko hynmen ko para, haba phi kheiñ ïa ka jingduh bakhraw ïa ki kmie ki kpa, ka jingïadei jong phi na ka bynta U Jisu, kaei ka jingmyntoi ïa kaba phi kheiñ duh kan sa long ka jingmyntoi jong phi lyngba U Jisu. Na kata ka daw U Jisu u ong kumno, U Jisu u ong, jar uba tyngkai ïa la ka jingim un duh ïa ka, jar uba phah ïa la ka jingim na ka bynta jong nga un tyngkai ïa ka. Te kaba mut, haba nga kheiñ kordor U Jisu ban ïa baroh ki jingïadei jong nga, haba nga la pdiang pura, haba nga la kheiñ duh ïa kita baroh na ka bynta U Jisu, U Jisu un sa wanrah na ka bynta jong ngi ïa kine. Ngan ym don loss. Mynta ngi baroh ngi ong kumno, lada nga pynlut shiteng kynta ha khmat U Jisu, nga la long uba duh bakhraw. Lada nga leit Mass bakhuid, nga don ka jingduh bakhraw. Lada nga pynlut por ban duwai ha ïing ha sem, mano ban leh ïa kane ka kam? Mano ban pyndep ïa kane ka kam? Lada nga la leit duwai, mano ban pule na ka bynta jong nga? Ngam don por. Hynrei kane ka dei ka jingsngewthuh bakla jong ngi. Ynda ngi sdang ban duh bad ngi tyngkai ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi, haba ngi sdang ban tyngkai ïa ka jingim jong ngi bad U Jisu ha ka jingim jong ngi, U Jisu un sdang ban tyngkai ïa ka jingim jong ngi. Te ha ka jaka ba ngi kheiñ ïa lade ba long ba duh, ngi la sdang ban ïoh pahuh pahai. Lyngba ka jingïeit ngin sa sdang ban im pahuh pahai. Ïa ka jingïeit bad ki kmie ki kpa ruh kan roi, ïa ka jingïeit jong ki kmie ki kpa bad ki khun kin roi. Na kata ka daw, ko hynmen ko para, lada ngi peit na ka gospel jong u Mathaios hi, kaba 19:29. 19:29, U Jisu u ong kumno? Pule. Bad jar uba la ïehnoh ïa la ka ïing ka sem, ïa la ki hynmen ki para, ïa la ki kmie ki kpa, ne ïa la ki khun, ne ki lyngkha na ka bynta jong nga, un ïoh 100 shah, bad un ïoh ïa ka jingim bymjukut. Mynta phi lah ban sngewthuh kaei ka jingmut jong kane ka jinghikai jong U Jisu. Jar uba ïehnoh ïa la ki kmie ki kpa. Kaba mut, kim shym la ïehnoh, ki la ïeit nyngkong ïa U Trai. Jar uba ïeit nyngkong ïa U Jisu na ka bynta ki kmie ki kpa. Jar uba ïeit nyngkong ïa ki hynmen ki para na ka bynta U Khrist. Ha ka jingïeit ïa U Khrist, jar uba ïeit nyngkong ïa U Jisu na ka bynta ki lok, jar uba ïeit nyngkong ïa u Jisu na ka bynta ka lyngkha, kaei ka jingmyntoi? Kin sa ïoh shispah shah. Kane ka long ka jingmyntoi bad kane ka long ka jingïoh shibun ha ka jingim jong ngi. Kane ka long ka jingkyrkhu kaba u Jisu u kren. Hynrei bun ki briew kim pat sngewthuh. Te ki ïehnoh u Jisu, nangta ki wad shimet shimet. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi, katba ngi puson bad u Jisu ïa kane ka ktien U Blei, ai ka nang pynshlei shuh shuh ïa phi baroh ba phin dup buh kyrdan ba nyngkong ïa u Jisu. Ai u Jisu un shim dih ïa ka jingim jong phi. Ai u Jisu un kitkhlieh ïa ki ïing ki sem jong phi. Ai u Jisu un kitkhlieh ïa ka tnga jong phi. Ai u Jisu un kitkhlieh ïa u tnga jong phi. Ai u Jisu un kitkhlieh ïa ki khun jong phi. Ai u Jisu un kitkhlieh ïa ki jingpule jong phi. Ai u Jisu un kitkhlieh ïa baroh ka jingkamai jong phi, ïa ki kam ki jam jong phi, ïa ka jingtrei jong phi baroh na ka bynta ki ïing ki sem. Ko hynmen ko para, ngin nang duwai na ka bynta kane ka jingai, katba ngi dang ïai shaphrang ïa kane ka jingmane sakramen, ïai bteng ïa ka jingmane sakramen, duwai na ka bynta kane ka jingai. U Trai un kyrkhu ïa ngi, un pynshlei ïa ngi baroh lyngba kane ka jingmane sakramen. haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, ngi ïeit ïa me Jisu, ngi ai kti ha me ko Jisu. Haleluia, haleluia, me long U Trai jong ngi Jisu. Long U Trai jong ngi Jisu, long U Trai jong ngi Jisu. Long U Trai jong ngi Jisu, ngi ïeit ïa me Jisu. Haleluia, ngi pyntylli ïa lade da ka bynta jong me. Wan pyndap ïa ngi Jisu, wan pyndap ïa ngi Jisu. Wan ai bor ïa ngi Jisu. Pynkhlad ïa ngi Jisu da ka bor jong ka waitlam jong me. Da ka bor jong ka jingïeit jong me pynkhlad ïa ngi Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu. Ko hynmen ko para, to ngin nang ïeng bad ngin nang ïaroh pyndon burom shuh shuh ïa U Trai. Ngin nang ai burom ïa U Trai. Katba ngi dang ai burom ïa U Trai, katba ngi dang duwai pyndon burom ïa u, ngi dang pyntylli ïa lade, ngi dang pynsuda ïa ka dohnud jong ngi na ka bynta U Trai. Ngi dang khot kyrpad ïa U Trai ba un dup rung hapoh jong ngi, ba un long kynrad jong ka jingmut jingpyrkhat, un long kynrad jong ka met ka phad, un long kynrad jong ka dohnud jong ngi, un long kynrad jong ki ïing ki sem jong ngi, un long kynrad jong ki khun ki kti jong ngi, un long kynrad jong baroh ki kam kiba ngi leh, un long kynrad jong ka pule ka puthi, un shimti pura ïa baroh ki jingangnud ka jingdonkam jong ngi. Katba ngi dang ïaroh pyndon burom ïa u, katba ngi duwai pyndon burom ïa u, ai ka por jong U Jisu nang wan hiar halor jong phi na kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan. Kat shaba phi don, lehse phi peit na ïing jong phi, lehse phi peit phi shong ha ka jaka kynja, lehse phi shong ha u lum, namar phi ïoh network tang hangto, hangta U Jisu un sa wan. Namar U Jisu u ïeit, un ïohsngew ïa ka jingangnud jong phi. Mynta ko hynmen ko para, ngin nang pyndon burom. Ai ka met ka phad jong ngi kan nang treikam ïa kane ka por. Ai nang plie lad ïa U Trai. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ïaroh ïa me, Haleluia, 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 haleluia. Ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid, haleluia. Ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid, haleluia. Ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid, ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid, ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid, haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Ïaroh ïa me, haleluia. Ïaroh ïa me Trinity, haleluia. Ïaroh ïa me Trinity, ïaroh ïa me Trinity, ïaroh ïa me Trinity, haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Ïaroh ïa me, haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 haleluia. Jisu, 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 haleluia. Haleluia, haleluia. To ïa ngi Jisu, haleluia. Pynkhuid ïa ngi Jisu, me long ka waitlam, me long ka waitlam, me wanlam ka waitlam ha ka jingim jong ngi. Pynkhuid ïa ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Pynnuid ïa ka mynsiem ïa ka dohnud. Ko Trai Jisu, pynkhlad ïa ki mat bad ki khlaiñ ïa ki jingpyrkhat ka dohnud jong ngi. Pynkhuid ïa ngi waitlam jong ka jingim jong ngi. Me long ka waitlam jong ka jingim. Me long ka waitlam kaba pynkhuid ïa ngi. Me long ka waitlam kaba pynkyntang ïa ngi. Me long ka waitlam kaba pynduh noh ïa baroh ka jingkhriñ jong ka pyrthei. Pynkhlaiñ ïa ngi na ka pyrthei, pynkhlaiñ ïa ngi na ka pop. Ko Jisu, me long ka ktien ba seisoh, ai ka ktien jong me kan shong sah bad ngi. Me long Immanuel ba shong sah bad ngi. Me long Immanuel ba pynkhuid ïa ngi. Me long Immanuel ba pynkhuid ïa ngi. Me long Immanuel ba pynkoit pynkhia ïa ngi. Ko Jisu, ngi ïaroh ïa me. Ko Jisu, ngi ïeit ïa me. Ko Jisu, ngi shaniah ha me. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Power, power, Jesus. Power of healing, power of deliverance. Ko Trai Jisu, deliver us, pyllait lut ïa ngi na ki pop jong ngi. Pynkhlaiñ ïa ngi na ka pop baroh. Pynkhlaiñ ïa ngi na ka jinglong jong ka pyrthei. Ko Trai Jisu, ïarap ïa ngi ban buh ïa me ban nyngkong ha ka jingim. Me long uba nyngkong ha ka jingim jong ngi. Me long uba nyngkong halor ka pule ka puthi. Me long uba nyngkong halor ka kamai ka kajih jong ngi. Me long uba nyngkong ha ki ter sem jong ngi. Me long uba nyngkong ha ka met ka phad jong ngi. Me long uba don ka kyrdan ba nyngkong. Me long U Trai jong ngi, ko Trai. Ngi kyndait ïa baroh ki trai jong ka pyrthei. Ko Trai, ngi la pynlong ki trai bun jait ki jinglong. Ngi la pynlong trai ïa ka spah jong ngi. Ngi la pynlong trai ïa ka rympong jong ka pyrthei. Ngi la pynlong trai ïa ka jingsngew jong ka pyrthei. Ngi la pynlong trai ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngi la pynlong trai ïa ki paralok jong ngi. Ngi la pynlong trai ïa ki bahaïing hasem jong ngi. Ngi la pynlong trai ïa ka spah jong ngi. Pynkhlaiñ ïa ngi Jisu mynta. Pynkhlaiñ ïa ngi Jisu na kine kiei kiei baroh. Ko Trai Jisu, ïarap ïa ngi ban ïehnoh ïa kine baroh. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Ko Trai Jisu, ngi ïaroh ïa me. Haleluia, haleluia. Jisu, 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 me long U Kynrad jong ngi, me long U Trai jong ngi. Hikai ïa ngi Jisu ban laitluid na ki pop. Pynkhuid ïa ngi Jisu na ki jinglong trai jong kane ka pyrthei. Pynkhuid ïa ngi Jisu na ki jingbeh ïa ki trai jong ka pyrthei. Pynkhuid bad pynkhlaiñ ïa ngi na ka jingïeit ïa ka pyrthei, ko Trai. Haleluia, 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 haleluia. Ko hynmen ko para, ha kane ka khyllipmat to ngin nang kyndait lut ïa baroh ki trai jong ka pyrthei. Ngin nang kyndait lut ïa baroh ki pop ha ka jingim jong ngi. To ngin nang kyndait lut ïa baroh ki bor kaba pynlong ïa ngi trai ha ka jingim jong ngi. Tang U Jisu u long U Trai jong ngi. Tang U Blei u long U Trai jong ngi. Tang U Mynsiem Bakhuid u long U Trai jong ngi. Ai U Jisu un nang shimti pura ïa baroh ka jingangnud jong ngi. Kum ki khun samla shynrang bad kynthei, pan ïa U Jisu ïa ka bor, ai U Jisu un kylla long U Trai jong phi. Ïa ki bor ba phi la pynlong ïa kiwei pat ki bor trai jong phi, kyndait mynta, kyrpad ïa U Jisu, pynkhuid ïa phi. Ko long ko mei long ko pa, duwai ba U Jisu un pynkhuid ïa phi na ki pop jong phi baroh, na ki jingduna jong phi baroh, ïa ki bor ba phi la beh ïa ki trai jong ka pyrthei. Ai U Jisu un nang pynkhuid ïa ki bor ba phi la buh beh ïa ki trai jong kane ka Maria, haba phi pang phi shitom, lehse phi la leit mane ïa ki blei thaw, phi la pynlong trai ïa ki, phi la pynlong trai ïa ki nongkynñia, phi la pynlong trai ïa ki jingngeit bieit. Ai ha kane ka khyllipmat, ai ba U Jisu un nang pynkhuid ïa phi mynta. Jisu ba ïeit, pynkhuid ïa ngi ha kane ka khyllipmat na baroh ki jingsniew, na baroh ki jingtngit kaba pynlong trai ha ka jingim jong ngi. Ngi la pynlong bun kiei kiei baroh. Trai jong ka jingim jong ngi. Mynta ngi kyntait lut ko Jisu. Ngi len ïa kita baroh ko Jisu. Bad ngi kloi ban bud ïa me. Da kaba rah ïa ba ïa ka diengphna ngi bud ïa me ko Jisu. Ngi kohnguh ïa me ko Jisu. Pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi. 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 Da ka khun jong ka snam jong me. Pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi. Da ka khun jong ka snam jong me. Pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi. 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 Da ka khun jong ka snam jong me. Pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi. Da ka khun jong ka snam jong me. Pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi. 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 Da ka khun jong ka jingim jong ngi. Pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi. Da ka khun jong ka jingim jong ngi. Pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa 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 ngi. Da ka khun jong ka jingim jong ngi. Pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi. Da ka khun jong ka jingshah shitom jong ngi. Pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa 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 ngi. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jesus, pynkhuid ïa ngi Jisu, pynkhuid ïa ngi Jisu, pynkyntang ïa ngi Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Jesus. Ko hynmen ko para, U Jisu u la pynkhuid ïa ngi na baroh ki jingtngit. U Jisu u la long U Trai jong ngi. Pdiang ïa U Jisu. Ha la ka mynsiem jong me ong ïa U Jisu, Jisu, naduh mynta ka sngi me long U Trai jong nga. Me long U Trai jong ka jingmet ka phad jong nga. Me long U Trai jong ki khmat jong nga. Me long U Trai jong ki shkor jong nga. Me long U Trai jong ka dohnud jong nga. Me long U Trai jong ka jingmut jingpyrkhat jong nga. Me long U Trai halor ka jingpang jong nga. Me long U Trai jong ka ïing ka sem jong nga. Me long U Trai jong ki kam ki jam jong nga. Me long U Trai jong ka rep ka riang jong nga. Me long U Trai jong ka jingpule jong nga. Me long U Trai jong ka jinglong long kpa. Me long U Trai jong ka jinglong long kmie. Me long U Trai jong ka jinglong samla. Me long U Trai jong ka jinglong khynnah khyllung. Me long U Trai jong ka jingngeit jong nga. Me long U Trai jong ka jingdon jingem jong nga. Me long U Trai jong baroh ki jingngeit jong nga. Me long U Trai jong baroh ki kamram jong nga. Me nang kitkhlieh ïa nga. Me nang kitkhlieh ïa ki kamram jong nga. Namar nga aiti lut ha me ko Jisu ïa ka jinglong Trai ha me. Me long U Trai, nga ïeit ïa me Jisu. Me nang pynkhlad, me la pynkhlad ïa nga na baroh kata ka jingïeit ïa ka pyrthei. Me la pynkhlad ïa nga na baroh kata ka jingïeit ïa ki paralok parajor jong nga. Nga buh ïa me nyngkong. Me long uba nyngkong tam ha ka jingim jong nga. Me long uba khlieh dud tam ha ka jingim jong nga. Me long uba don ka kyrdan ba nyngkong ha ka jingim jong nga. Nga phla ha khmat jong me ko Jisu ïa kane ka jingïam mynjur. Ko hynmen ko para, mynjur mynta bad U Jisu. Mynjur U Jisu kylli ïa phi, hato phi pdiang ïa nga U Trai jong ka jingim jong phi? Hato phi kloi ban ai ïa ka kyrdan ba nyngkong ha ka jingim jong phi? Hato phi kloi ban ai ïa ka kyrdan ba nyngkong ha ka pule ka puthi jong phi? Hato phi kloi ban ai ïa ka kyrdan ba nyngkong ha baroh ki kam ki jam? Hato phi kloi ban ai ïa ka kyrdan ba nyngkong ha ka met ka phad jong phi? Mynta phi don ka jingpang ka jingshitom, ïa ka khyllipmat nga long U Trai jong ka jingim. Ïa ka khyllipmat ba nga long U Trai jong ka met jong phi, ïa ka jingpang jong phi kin phet na ka met jong phi. Ko hynmen ko para, naduh ka dohnud khot ïa U Jisu ba un long U Trai jong ka jingim jong phi. Un nang, haba u la rung hapoh jong phi, un pynkoit ïa phi. Haba u long U Trai ba pura jong ka jingim jong phi, ym don kino kino ki jingduna ha kum kita ki met, ha kum kita ki jabi, ha kum kita ki ïing, ha kum kita ki kur, ha kum kita ki kmie ki kpa, ha kum kita ki kam ki jam. Ko hynmen ko para, U Jisu u long U Trai, u long uba trai pura jong ka jingim jong phi mynta. Baroh ki khñiang kin phet, baroh ka COVID-19 kan phet na pdeng jong ngi, baroh ki jingtlot kin phet, ïa ka jingkyrduh kin phet, namar U Jisu u long uba riewspah, uba riewspah da ka bor, uba riewspah bad ka jingkoit jingkhiah, uba riewspah bad ka spah, bad u lah ban pynlong ïa phi ba riewspah. Ha kane ka khyllipmat ko hynmen ko para, kyrpad ïa U Jisu ban pynkoit pynkhiah ïa phi. Haba U Jisu u la long U Trai jong phi, haba U Jisu u long uba nyngkong ha ka jingim jong phi, haba U Jisu u shong sah hapoh jong phi, phin ym don kam ban tieng. Haba don U Trai, ïano ngin tieng? Haba U Jisu don ryngkat bad ngi, ïano ngin tieng? Mynta ai U Jisu un nang khner la ka kti jong phi halor ka jingpang jong phi. Katba nga dang duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah ha ka met ka phad jong phi, phi ruh phi dang duwai da ka jingngeit. Ka bor U Jisu ka nang wan hiar halor jong phi bad phin sa ïoh jingkoit. Ko Jisu ba ïeit, ai ïa kine ki khun mynta. Pynkoit ïa kine ki khun mynta. Nga aiti ïa ki naduh khlieh haduh kjat, ïa baroh ka jingthut kaba ki don, ïa baroh ka jingtieng kaba ki don, ïa baroh ka jingpang jingshitom kaba ki don. Ïa ka met jong ki nga aiti, ïa ka bynta jong ka met jong ki nga aiti, ïa ka bynta ba shapoh jong ka met jong ki nga aiti, ïa ki kyllai jong ki, ïa ki thied jong ki, ïa ki shyieng jong ki, ïa ka snam jong ki, ïa ka snier jong ki, ïa ka syngkai jong ki, ïa ki budlum jong ki, ïa ki khohsiew jong ki, ïa ki slang ki jam jong ki. Na baroh ka jingpang tyrsai, ïa kiba pang ïap shiliang, ïa kiba don ka jingpang ulcer, jingmong ha ki snier, ïa kiba don maw ha kyllai, ïa kiba don maw ksang, ïa ka jingpang tor, ïa ka jingpang dohnud, ïa ka jingpang tlot snam, ïa ka jingpang artery, ïa ka jingpang BP, ïa ka jingpang shini, ïa ka jingpang cancer, ïa ka jingpang tumor, ïa ka jingpang fibroid cancer, ïa ka jinglong malignant, ïa ka jingtah khlieh, ïa ka jingpang migraine, ïa ka jingpang shkor, ïa ka jingpang khmat, ïa ka jingpang shyntur, ïa ka jingpang ryndang, ïa ka jingpang spondylitis, ïa baroh jait ki jingpang mat, ïa baroh jait ki jingpang kti, ïa ka jingpang Alzheimer's, ïa ka jingpang dementia. Trai, nga aiti ha ka kti jong me ïa baroh ki khun kiba don kum kine ki jingpang, ai kin nang ïoh jingkoit. Me long U Trai jong ki. Ïa kiba kyrduh, ïa kiba kit ram, ïa kiba sngewbha lad ban siew dep ïa ka ram, ïa kiba wan ki kam ki jam, ïa kiba dang pule, ïa kiba shitom ban kynmaw ïa kaba pule, ïa ki khynnah skul, ïa ki khynnah college, ïa kiba leh dusman ïa kiwei, ïa kiba pyntieng ïa kiwei, ïa kiba pynjot ïa kiwei, ïa kiba leh bejot ïa kiwei, nang pynkoit noh, ïa kiba mlien ïa ka jingdih buaid, jingdih drug, ïa kiba ngop ha ka jingdih kiad, ïa kiba pynjot ïa ki ïing ki sem, ïa ki ïing ki sem bym don jingsuk, ïa ki ïing ki sem u pa um treh ban ïatoh ban pynbeit ïa ka jingim, ïa ki ïing ki sem u pa ba shah kylla shi lynter ïa ka kmie, ïa ki khun kiba tam snem, ïa baroh ka jingtur kaba ïadei bad ka emotion, ka jingsngew jong ki. Ai kin nang ïoh emotional healing mynta. Ai ki ïing ki sem kiba don bun ki jingtim, ïa ka jingtem mraw, kin nang ïoh jinglaitluid mynta. Ïa ki nongthoh kiba jaw ummat namar bym don jingsuk, namar ka jingbym shaniah jong u tnga, namar ka jingbym shaniah jong ka tnga. Ïa ki nongthoh ba ïam ba sngewsih, ïa ki khun samla ba sngewkynjah sngewmarwei. Ko Jisu, pynkoit ïa ki baroh, ai bor ïa ki baroh, pynshlei ïa ki baroh. Ai ka bor jong me kan nang tuid noh halor jong ki mynta. Ai naduh khlieh haduh kjat, ïa ki jingpang snam, ïa kiba don ka jingpang cancer ha ka snam jong ki, Jisu. Ïa kiba duna snam, ïa kiba ym ïohi ba pynmih, ïa kiba bosmiu ruma, ïa kiba jaituh jingïaseng ka jingduwai, ïa kiba shah kylla lynter ïa ka balang, ïa ki kmie ki kpa, ïa la ki lok, ïa kiba leh shun ïa ki khun ba lui lui. Jisu, me nang pyllaitluid mynta, me nang pynkoit pynkhiah mynta, me nang kner ha ka kti jong me. Ai kin nang ïoh jingkoit jingkhiah ha ka kyrteng jong me, ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist. Ai ba bun ki khun kiba shim bynta ha kane ka jingmane sakramen, kin nang ïoh jingkoit jingkhiah ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist Nasareth. Nga hukum ïa baroh ka jingpang ka jingshitom kaba don ha ka met jong phi, ha ka jingmut jong phi, ha ka jingsngew jong phi, nang phet noh ha ka kyrteng jong U Jisu. I take authority, I take authority over your sickness right now. Trai Jisu, ha ka kyrteng jong me, nga theh bad nga duwai baroh ka bor jong u bymman, u ksuid u kre ban phet noh na ki ïing ki sem jong ki. Ïa baroh ka jingpang ba tlot ha ka met, kiba sngewtlot ha ka met, kin nang ïoh jingkhlaiñ met mynta. I take authority. O Jisu, ha ka kyrteng jong me, nga shim ïa kane ka bor ban hukum ïa kane ka jingpang, ïa kane ka jingshitom kaba kine ki khun ki don mynta. Ai kin nang laitluid na baroh ka jingtlot kaba don ha ka met jong ki. Ha ka kyrteng jong me ko Jisu, nga hukum ïa ka met jong ki ban kohnguh. Nga hukum ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki ban kohnguh. Nga hukum ïa ka jingsngew, ïa ka mynsiem jong ki ban kohnguh ïa ka bor jong me ko Jisu. Long Trai jong ngi ki khun mynta, long Trai jong ngi ki ïing ki sem. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Jisu, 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 Trai ki baroh. Don kiba ïoh jingkoit jingïap mynta na ka jingpang klik. Kiba don ka jingpang hapdeng jong ka klik, U Jisu u ai ïa phi. Don iwei ba pang jur ha ka shyllangmat, dang ïoh jingkoit jingkhiah. Bad U Trai u nang pynkoit. Don iwei ba don ka jingpang ha kpoh, sha ka liang ka diang jong phi ba don ka jingsuk palat. Mynta U Jisu u dang pynkoit ïa phi na kata ka jingpang kaba phi don. Bad U Jisu u dang pynkoit ruh iwei i briew iba don ka jingsuk hajan ka shkor jong phi. Ha ka shkor kamon jong phi, phi don ka jingsuk kaba kham sharum jong ka shkor jong phi. U Jisu u weng lut ïa kata ka jingshitom mynta. U Jisu u dang pynkoit pura ïa phi mynta. Ai U Jisu u dang tah ïa ka syngkai jong ar ngut lai ngut ki briew kiba pang jur ïa ka syngkai, mynta U Jisu u dang pynkoit. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, Jesus, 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 Jesus. Ko Trai Jisu, men koit ïa kine ki khun baroh, ai bor ïa ki baroh, ai ki nang pdiang ka bor jong me mynta. Ko hynmen ko para, claim ïa ka jingkoit jingkhiah. Dawa ïa ka jingkoit jingkhiah. Phi la buh ha khmat U Jisu ïa ka jingthmu jong phi. Mynta ngeit skhem phi la ïoh ïa kane ka bor. Ong ïa U Jisu, nga ngeit skhem ba me la ktah ïa nga. Nga ngeit skhem ba me la ktah ïa ka met jong nga. Nga ngeit skhem ba me la weng noh ïa kane ka jingpang na ka met. Ha ka bor, ha ka kyrteng ba don bor jong U Jisu Khrist, ai kine ki khun ki nang ïoh pdiang ïa ka jingkoit jingkhiah mynta, kiba mane ïa kane ka sakramen, kiba ïeit ïa me Jisu. Ai ki nang laitluid. Ai ki nang laitluid na baroh ka jingshitom kaba ki don ha ka kpoh jong ki. Bun na pdeng jong phi phi nang ïoh jingtngen, jinglaitluid na ka jingshitom na ka kpoh jong phi. Ai Jisu u nang pyllaitluid, u nang ktah ïa phi. Da ka jingriewblei phi la pyndem ko sngi. Ngi ha ka kli jong phi ha khmat U Jisu. Pan ïa ka jingkyrkhu na u. Ai u nang kyrkhu, u nang pynshlei ïa phi da ka bor jong u. Kyrkhu Burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Nyngkong kum shata barabor, Amen. Ko lyngkhuh Jisu, kwah ïa phi ki riewkhuid baroh. Duwai na ka bynta jong ngi. Ko Maria ka kmie jong u jingsngewlem. Duwai na ka bynta jong ngi. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Yn ïaroh ïa u Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.